Parari baiet jonga, hakum kani kesini bekerpang jonga jinglat luat kari. Nga ai kublai pi baro kinong shong shnong. Nga kwaru ban ai kublai raksha bandhan yapi. Namar kani kalong kadak jonga jing iet bat jing sengujan kum shipara. Ai bagani kesini kan wan ra hangi yagi jing pen urlong yagi jing angnot jongi. Kat bakari kadang rakhe yagi kesini jinglat luat. Kidang don bon ki wei pat ki beriau hakeleng kari. Kebadang mat bade kendo yagi jing e babon hakajing im. Kum ka jing shlai nakadaw ka jing hab uslap ubajur. Bon ru ni gibreo kilado la ka jing im ne yaki baiet baton jongki. Ka National Disaster Response Force bat ki wede ki kenhon nyarap. Kidang yai tray la kakam banyarap plat im yaki breo. Ngas ngo buram shikadai e yaki tu gibreo kebla treshitom na kabenta ka jingkiw shaprang jongkari. Kum ginong sensyar ngila shim kato kani kirai haki shipau tayo kibalalet. Habang ngila don haka bor sensyar banpet bakari kan ya chaprang klem kajing penthut kajing pendam no yak artikel lais pa nyopo bat lai pusan e kalalong kajing penurlong ya kajing angnot jong Sardar Vallabhai Patel kajing pendo no yak triple talak ru kan yarap shikadai e ikikenthai bat kilong keme muslim kane kadi kapor bangin perkhat shapang kadur jong ka India hagas pasnem ba arpuai bat kumno ngin penurlong ya kajing angnot bat kijing khmi lenti jong kibreu Ka India ka sngoto shapang ka jingdon kam ban penne pensa yaki telong bat ban tengka yaka badai namar kata bala thaw ka tanat tre kam bathamai ka jal shakti kari jungi ka don kam yaki doktor ki batbet ngila shimi ki lat ban penlong yaka tanat ajing sumar ka bakham ya jan bat ki breu ngila jiyo asngo shapang ki kam le abi ijat bat yu roj ka hok jong ki khanna ki bala ja hakeleng ka perthai bat ha India ru bat dei nakania kabala penlong yangi bangin shim yaki senjam banyada bat ai jing shingan yaki khanna hagasnam 8000 khatsaw bon ki breu ki perkhat hato ka bapen kelai ka sarkar kan la banwanra ka jingkela ngakwa banyo i kata ngila treshi tombha nado kasnam 8000 khatsaw hado kasnam 8000 khat khandai na ka benta kari bat ki paranong shong shnong menta kasnam ngila i shisha yaki jing shania jung ki breu habangila yo ek jing job dagamon upat ba ubanget bakari jongki kan sekala syaka bakhamba ka India jongkas pa senam ba arpuai ngidai ban perkhat ikilat kilenti kumno bangin weng yaki jing e bagi breu kia kendo ki jing e kendon bet henry ngidai ban yale ban job yaki piken mau kumno bagi kenthai bat long keme muslim ki sha khom sha te hakadustur plat sanchieng nega triple talak Wat kiri muslim ru kila penduk pendam ya kani kerukom. Henry mengipat ngimpat la ban shimrai kerke ya kani. Namar ki kato kani kidaw. Laring ila ban persya ya kasati. Balai ngim la ban persya ya ka triple talak. Da ka pensyong nong rem halor ka san perkhat jong ka sensar pat ba ka jing hikai jong Baba Saheb Ambedkar. Ngila pendam no asisendon ya kani ka an. Bat ngila penkut ikani kerukom pelat san sieng jong ki muslim. Ngim jus ngau tenat ban thau jing e ne ban penne aslam yaki dang tang haki nyo phos ngiduna bangila thau ka sarkar bathamai ngilala ban thau history dagba pendam no ya ka article laispa nyo pho bat lai pusan e hagaba ar na ka lai benta ki dikhot jongboro artlik yeng dorbar thawan kila kershan ya kane ka senjam kani ka mot ba wei ki kwa ya ka ndre ki ap mano ban sedang ya ka kam Ngikwa ban syakri ya ke Jammu bat Kashmir bat Ladakh bat ban penurlong ya ki jing angnot jongki. Baro shispa laipo klor ngot kinong India ken hak ban shim ya ke jingkit kle. Karukom penbet barem ya ke Jammu Kashmir bat Ladakh. Kala penslor ki breu ban bam klop bat ki breu badon ha ka bor pat ban jiet bat tungkam ki breu ki badon jinge dei bat ki. Henrei ka ba pendu no apat ya ki hok jongki kenthai ki khanna ki dalit bat ki jat ben riu lom. Ha ka lumpung san perthai jong ke India. Dan kato ka ne ki bedang persya ya ke jeng pendam no ek artikel laispa nyopo bat lai pusan e. Bat ki ya keli. Balada ka ne ka long ka badan kam. Balai shimlale eka nyopo snam menshwa. Ki yai ong ba ka e ka balaja bat ka balale ka long ka babakla. Henry hato ki don kilat ban weng ye ki jing e. Ha ki por ka jing yo ek jing lat lot. Kila mi bon ki jing e bat ki breu kum Vallabhai Patel kila shemi ki rai ki ba e
da ka jing shlur henrei namar ka artikel lais pa nyopo kilami bon ki jing menta kesngi habanga kren ki pa jongkari ngala aban ong ba man la unong shong shnong un sngo sarong ban ong ba ka India ka de ka wei ka riti sen shari ki kamsan perthei ki wan bat kilet henrei ki kendon balashim na gebenta kari kilong kham halor banyak ki baro ka wei ka riti sen shari kane ka mensem kalau wan ban so thiet shisha bat ka India ka sngo sarong ya kata ka goods and services tax GST kalawan ra shisha ka jingkala hakari ka wei ka khajna hakaliang ki kam boarding electric ngila pentre kam ya ka wei ka rukom kata ka wei ka mobility card kumjoru ki jingata ya kren halor ka wei ka election kadang ya chaprang khanang bangin nang jam chaprang ngidon kam ban pendo ya ka jingdok jingkerdo ban pen urlong ya kane ngila pentre kam shibon bha ki jingthmu lakat taru lada ubreu udon ya ka jing sngo scam halade ju ap ka sarkar henrei ule bat persyang hi dalade ban pendo ya ka dok ka kerdo ki himen ki para jonga ki badok bekerdo kilong ki bakhamla ban yaisha ban yangi namar laha ka kriat negasit ka jingim jongki ka yaj bat yai tulun bet kumba ka de ban long haki nyopo snam ki balalet manla ka sarkar pedeng ne ka sarkar jilla laki dei na ka no ka sengsan hima kila treshitom na ka benta ka bha ka miat jong pat ba ka longru ka basisha ba shiteng na ki longyeng he India kimyo ek umbam umdi ka bakhoi shiteng na ka sngi jongki ki penlot ha ka balet tong namar kata mangi ki badan ha ka sarkar ngila perkat kumno ban penbiang umbam umdi ya baro menta ka sngi ka mga yeng ban kran na ka rensan jong ka Redford nga penbana bangin sepelat ban pentre kam ya ka Jal Jeevan Mission na ka benta ban penbiang ya ka umbam umdi ka bakhoj ya baro ha ka bagi sarkar jela kini trailang bat ka sarkar pedeng bat on pendon kam lai point san lak klur tengka ka pisa na ka benta kani ka mission ka jing sedang ya ka kam ban penne bat tengka ya ka ka de ban long nadu ka kerdan ka barit bat kam dei ban long tang ka program jong ka sarkar kibriyo ki dei ban don bentalang hagani ka jing thumu ngidon kam ban le sausha ban ya ka baladep le hinyo posnem menchwa kani kam dei ka mission tang jong ka sarkar nrek ka mission jong kibriyo kom ka swachhata mission hi menta kasngi nang ne na Redford nga kwa ban ktaru ya kamat ka bedei bat ka jingroi bat ka jing bon briyo hapo kari kikme ki pa ha India menta ki haban perkhat bha laki la na em ban pendap penbiang ki jingdon kam bat jing khmi denti jongki khon ki kiti jongki nga kwa ya phi ba pen perkhat bha ya kani namar ka long yeng ka baret ka long yeng ka basuk bat ka badap babiang kano ka jing persyang ban weng ya ka kambam sap bat kamai pisa bamhok kalong ka bangi pediang sngo bha kini ki long ki jing sneu ki bala pentron ya ka ri India ha kini ki nyop hoteli ki snem ha kini ka spa snem ba arpuai ka India ka don kam ban sngo tho ba ka jing roi bat ka jing dap kerhai ka sedang tanglada ubriu ulong ubakot bakya bat ubat senyang shibun ki jing mentoy ngidon kam na markata ban pen pau pat ba ya lagi jing persyang bat ki jing la philayo I le se bangi betha ki babon ki nong trei bakin shong that no namar ki kam ki jing le ajongki hanga hi ka jingla luat kamot pasuki ka sarkar ka dei ban ailat ki brieu bakin tip hi la ka jing im bat im ka jing im balat luat ha ka bag sarkar kam dei ban tuklar ai henrei la da don kam ka sarkar ka dei ban don lang ki nong shong shnong ba ka sarkar ki dei ban trei yesen rop lang hagisan snem ki balalet si hajar sauspa san photli ki an la da pendam na gebenta ban pensuk ya kerukom trei kam trei jam kani kalong ka wei ni ki jing thmu ki bangila persyang henrei bon sien ngi sakot henrei ka thong ba kong san jonga kalong ban penbiang ya ki lat ki lenti ki ban pensuk ya ka jing im ngila ban kenjo shata tanglarangi penyar ya la ki jingmut jing perkhat da ka bapet tho ikirukom trei
bat rukom le jong ki wei pat kiri ha ka perthai ngi don kam ban penlut dagi spa lak klor tengka ban penbiang ki jingdon kam na ka benta ban kentiu irat ya ki kam penroi jong ke India kom ha ka ba penbha bat penhe ki kat lingsun ki jaka sange rel ki surok bat ki wei karukom perkhat jong ki brieu kala menshua kelahun tang bakadon ka jaka sange rel ru nrei menta kin keli lano ka Vande Bharat Express kan wan syakathan jongi lania lano ngin yo ya ka kat lingsun ka bapha habangi penpur ya ki sainar elektrik ki brieu kin keli bat kwa atip lano ngin yo boarding elektrik baro arpusau kenta ngi don kam ban penbiang ya kini ki jingkwa bat jingdon kam larangi kwa ban kiyo syaprang kaladai ka por ru yangi bangin perkhat syapang kumno ngin penklan ya ke jingsalan mar Shabari manla ke distrik hakari India kadan shibon ki benterwa tongin persyang ban shna bat penmi ikimar ki ban kering yaki yau na bari ban thiet yaki shna jana yaki ban om do nong ngi khmi lenti bakari India kan kieu ba ka yo ka kot bat kan kot syaka $1 trillion hakano rukom ngin kinjo syaka ta thong ka jubab kalong tanglada uwei pa uwei unong shong shnong usedang ban no sinyang syakari ki breu kin ong kalong ka ba nringin poi syaka thong lem dangi trishtom haki nyo po snem ki belalet ngila kieu ka yo ka kot syaka $1 trillion haki san snem ki belalet ngila penmi sa $1 trillion kania kalanang pen scam bahagi snem banwan ngin sakenjo syaka $1 trillion hakayo kakot ngidon kam ban pai khmat syaki nong rep ru ka kamai ka ji jongki ka deban long arsha ki mar rep jongki ki deban yat syaki yo ka perthai ru hato ngim kwa ban long ka wei ni kiri ka basalan mar Shabari manla ka than jokri India ka penmi ki tiar kitar balasna daki kiti ki jan kinep bat ki wei de balai ngimla ban penon kam yakane kum kalat ban penlong ya ke India kari ke basalan mar Shabari menta ke sorkar India kala scam ka jing pentrei ki but trei kamru kan long ka bayat bed namar latip lupa ke ka bade ban le ka perthai ka ap kemang lano kan yo lat ban ya khai pateng bat ke India ngidang yai trei menta ban pet bha ya ka dor kamur bat ban kentiu ya ki kampen roi ki nong rem jong yo ka kot jongi ki long ki bat scam ka jingnang ban thau ki lat pen mi pisa bat ban penyo nong ya kari kalong ka wenu senyang bangila ban ai syakari dan shibon ki baka India kala ban kentiu hakaliang ki kampen roi ne ka yo ka kot kadan ka maryang ba itanat ka spa maryang ba kerhai nalor ki weipat kade ka kamram jongi bangin penne tengkai bat nang penitnat syo yaka kanang ban kring ki nong jengok kai perthai bat penlong yaka ka wei ni ki jaka jengok kai ke ba biang tam ha ka perthai hakini ki sngi ki ba menta ka perthai bro ka wei ka mat bat ikendo ki kam pentriam ki ba syirkai ulo badom jong ka jingyap ki brieu uka serngeu keleng ka perthai banya khun persya ekane dan kami ka jingya teli bat ka jingya trailang ka India ru kandon la ka lengkor ban le ekane ka kam bat ban rat dengkhong yaka ka India kam la ban syusyong klik ti jarjar bat pet kai ya ka kam pentriam ba syirkai kiri ba marjan bat ngi kom ka Bangladesh Afghanistan bat China kidang ya khun persya ya kini ki kam syirkai ngayeng hang ne ban ai khublei kitbok ru ya ki breu jong ka Afghanistan ki barakhe ya ka lengkho snem ba shispa jong ka jinglat luoj ka ri jong ki shipai jongi ki long ka jing sarong jong ka ri India banang kampen klan ya ka jingi trailang hapdeng ki tnat shipai ba pher ngakwa ban pen bana menta ya ka wei ka rai ka ba kong san bha bat kata kalong ba ka India kan don no yo Chief of Defense Staff ne CDS kani ka dei ka jing dawa ka bala slam bha ka India kamla abandon lagi jong ki clear nrei baro lai jat kitnat sipai ya dari ki di bandon lang no hapo ka jing pet jong wei clear do kani rap banang pen klan chu ya ka kam ya dari hato ngila ban pelat ya ke India na ka jing pendon kam ya ki plastik kapor kaladai bangin perkhat thamai no syapang kani dan kami ki seng bat kan hun bakin sedang ya kani ka kam ka artarik ubenai risau kan long ka singi ka biang
ban pensa kan mau ya kan ni. Kidukan kin sedang ban wa ne tho ikijing tho ki boong. Wat kemi lenti ban yo plastik nangi. Sedang da ka ba ais ngobha da ki pelajan ban penduna ya ka ba pendon kam ya ki plastik. Ngidei ban kan mau bat jet shwa ya ki mar balatau nishna ha India. Thiet iki ban kan tiyo ka yo ka kot jo ki nong kendong. Bat ki MSME ne micro small and medium enterprises sector. Sedang ban san biang ya ka plastik da ka ba pendon kam da ka teknologi bethamai. Ka Singapore kala pediang menta ya ka rupe card jongi. Bat ki wei ki ri rukum jo. Sewi ki jing thiet jing pet jong pi da ka ba pendon kam da ki core digital. Ka India ka don shibun ki jaka jingokai. Nrai bon ki breu ki jupen lot iki sngi shuti jong ki da ka balet Shangkai Shabari. Ngakwa ban bo ka wei ki jingkerpat ya pi. Ki breu jong kari. Kata kalong ba kat adu ka por ba ka India kan rakhe ka sngi jinglat luot ka ba nyu pusan jong ka. Man la kalong yeng ka de banet jingokai la kumno khat santli ki jaka jingokai ki badon hakeleng kari India. Walada kim biang ki jingdon kam. Hatong ngem ladai ban penbha bat kentiu ki jaka jingokai ki badon hapok kari. Man la ka wei pa ka wei ka jela. Ka de bandon la kumno ar ne lightly ki jaka jingokai ki ba itnat. Bo e ka thong. Ka than chitay lam mingi jongi. Ka don ka mariang ka ba itnat shikadai e. Sedang no e ka kam. Ka nirap ban kentiu ya ka yo ka kot. Tongin e persyang ban ya daru ya ka may ram o jongi. Da ka ba penduna ka jing pendon kam. Ya ki dawai sbo ki ba harukom. Nga dawa ka wei ki jing dawa. Na ki nong rep jongi mentakasngi. Ngan om sya ban penjot penjulor bat pentron ya ka may ram o. Nga kentu namar kata ya pi ki nong rep ba pen penduna ka ba pendon kam ya ka dawai sbo da lai po hadu sau po na ka shispa. Tang da ka bale kum ne pen la ban sumar bat penne ya ka may ram o. Ki parari ba iet jonga. Ka India ka jupen mi iki breu ki bat tebet iki kam ki ba bonjat bat ka perthai hi ka junam bat perto ya ki. Ngila nang kiu irat ka jing start technology bat ka jing start ba day bat ka hau. U Chandrayaan 2 jongi ula her menta syakat galiang jong ubnai ka ba ompat judan balet nepoi. Kani ka dika kam ka ba bha ya ki start science jongi. Kum joru kalong ya ki nong ilakai sports jongi. Bala sedang ban pau bat tengshan haki lumpung ilakai bopher. Ngidang day banang kam pentebit yala de ban kiyo syakliar. Ngidang don shibon ba ki kam bat ki jing ang nuot bangidang day ban pendap bat kenjo. Lakat taru ngidon ke jingklan ke bayar bat ke bajelio kat ke Indian Ocean bangin wengi ki jing bat pendap ya ka thong bangila themu. Tongin ekut jingmut ya trailang bat ngentur syaprang. Jai Hind.